Mana katu ke video ke baladap ina kerana siapang kata ke benta ke kata ke blok ia kata ke jengker ku banwan ha ke jingim ke jongi. Hoj ublei ukwa ban kerku ia ke jingim ke jongi Henry kata ke jingle jongi hi ke blok ia kata ke jengker ku banwan ha ke jingim ke jongi. But lada film padat ban page ia kata ke video sa check hapo ke description dan ni hapo jong ke end screen ia kata ke video ha ke ba ngalai IP ia ke jinghi kai ke kata ke blok ia ke jengker ku bakan wan ha ke jingim ke jongi. Hoj kumbang itip ba ke kameram ke bakong santam jong ubru hasla jong ni ke pertai kalong ban ya ublay dala ke mensim dala ke download bat ke jingmut jong baro menta ke sengi hakan ke video jonga ngin ya karan sipang kata ke benta kumno ngin bu ya ublay halor ki baro ha ke jingim jongi bat ngan ongi pi ba ladangi laban bu ya ublay halor ki baro ha ke jingim jongi shisha ngan ongi pi ba ke jingim jongi kan long ke jingim ke badap dan ke jingkur ku kerhai haki ki liang baro kala bandai ha ke jingyo ke jingkot kala bandai ke jinghun ke jingsuk ke mensem jongi ke jingkur ku ha baro ki liang ni im ha ke perthai jong ke jingbon kam nadu dang step ngiki rengkat bat ki kam ke bangi haban pendep don kiba marsen ki na jing thia jong ki haban bon kam na banta ban pengkre jimbam na kamta jong ki khon ki ti na kamta jong ki bahaya ngasam bat kumta ter don kiba marsen ki na jing thia jong ki haban perkhat sipang ke jing tre jing ta jong ki sipang ke ka kam ke baki haban pendep menta ka ski don kiba marsen ki na jing thia jong ki ka don lupa kata ka jing ki kle ka jing khia ha ka mensem jong ki kumnungan yo kapisa nakamta ban aija aibam id yaki khot ki jonga man pendap yaki bahaya ngasam jonga bat kumta ter habangi phai shaka jigim jongi ha ai sho ken ngindan don por nakamta jong play nado dang step haduk bandemit bat baro chisngi ngibon kam haki kam ki jam ki jongi ben med haswa bangin thia ka met jongi ka jimut ka jim perkhat jongi kala that kala jerem ha ai sho ken ngindang don por nakamta jong play lada fi don kinu ki jing ha ka jingem jongpi lada fi bu shwa ya ublei kham halor ya kata ka jing jongpi ki jing jongi kin long kum ki jingkur khu ba ublei u ai ha ka jingem jongi nagamta ban pengklan ya ka jingem jongi teng ka jing khuslai ka barit ba kapun khuslai ya ka jingem jongi Henry lada ngin nang ban IT ya ka jingem jongi sha ublei wat lada kita ki jing ki long ki bakrau kat no ru da ka basuk ngin laban penlem ya kita ki jing ha ka jingem jongi Haswa bangin poi siya kata kabenta kumnongin bu ya ublay halor ki baro ha ka jingem jongi ngan IP ya ka way ka demonstration bapin le hapo ka jimut ka jing prakhat jongpi shubo menta ngan IP ya ka way ka tangki ka bada ka yit ka balashna ka yit hapo jong kata ka tangki bu shwa daki mau ki bahe pendap ya kata ka tangki hado bakan dap smam daki taki mau ki bahe ngan kelifi hatu ka ni ka tangki kala dap ho season page ka ni ka tangki kala dap menta simpat sadaki mau marble lene ki mau berit bah tap hakan ke tangki ndaka basuk larangi tap ya kita ki mau marble lene kita ki mau ke berit kendrung hapadeng jong kita ki space ki beton hapadeng jong ki neki mau ki bahek ki babhila bu nangkong they will make a way between those gap that are between those big rock menta hakajing pet jongi kan ke tangki keladap menta haga step ke balai shim sada usyap marsen the ya usyap hapo jong ne ketangki uni usyap ru rung hapleng jong kita ki space ki beton hapleng jong kita ki mau ke bahe bat jong kita ki mau ke barit ke bapila bu mne nengkong bat ke bahar mentang an kelifi hatu kan ketangki kala full hoj ha ka jingpet jongi kan ketangki kala full Henry ladangi the da ko umpat ko kadang la ban rung hapleng jong kita ki syap hapleng jong kita ki mau ke bahe bat hapleng jong kita ki mau ki barit bat hadin bangla pendap da ko hapo jong ne ke tangki kala full inom la shu ban pendap da ki we pat kitiar lamdangi sei ya ke ke badan lupa hapo jong kata ke tangki kani ka long ke eksperimen ke banangkong menta ngin let sha ke eksperimen ke baar menta hakata ke eksperimen ke baar hakata ke ju ke tangki pendap shwa da kita ki mau ke barit hadin jong kita ki mau ke barit tep sada usyap unrung hapleng jong kita ki mau ke barit hadin nang tapat pe pendap sadako kajing kali kalong hatu fidang la ni emban tap sadaki wepat ki items hapo jong kene ke tangki lemda phi sei ya ka ke badon lupa hapo jong kene ke tangki kita ki mau ki bahe ki pi la kendria shirut omdon jaka shu nak menta jong kita ki mau ki bahe hake eksperimen ke balai shimshwa da usyap hadin jong usyap tap sadako ko kan rung hapden jong kita ki syap kajing kali kalong hadin bapla the dak hapo jong kata katangki kalatap
Hato fidang la ne emban tep sedaki wepat ki items kum kutaki mau ke berit bagi taki mau ki bahe hapo jong kata katengki kajing jubab kalong pinam la ban tep sedaki wepat ki items hapo jong kata katengki lemda fi say ya ke ke badan lupa hapo jong kata katengki menta shim ya ke eksperimen ke basau pendap shua daga hapo jong kata katengki hatu bakan dadap semam kajing keli kalong hatu fidang la ban pendap sedaki wepat ki items hapo jong kata katengki namar lada fi ai tang kendiat usiap hapo jong kata katengki kebadan lupa kata ke kan sa shlei kumta kat pakum ke rule jong kata ka master of time kajing pendiat bet pendiat renti ya ke por as far as the master of time rule is concerned if the first thing come fast there will be a time for everything but if the last thing goes first then there will be no time for anything lada kata ka ke badai ban rung shwa ha ka jing jongi kan rung shwa ngin don por nak panta jong kita ki we pat Henry lada kata ka ke badai ban rung khado kala rung shwa ngin am don por shu nak panta jong ki eru ki kam ha ka jing ka jongi menta ngin pai sha ka jing jongi ki kini ki sautli ki items ki bangi pu hapo jong kata ka tengki ha ka jing ka jongi kita ki mau ki bahe ka kedau ya ublei ha ka jingim ka jongi kita ki mau ki barit ka kedau ya ki bahayeng hasem jongi kita ki siap ka kedau ya ki kam ki jam ki jongi bar kata ka ka kedau ya ka jing skau bha jong ka perthai menta ladangi labu lupa da ublei ha ka jingim ka jongi ngindon por lut nang menta jong kita ki we pat ngindon por nak menta jong ki bahayeng hasem jongi ngindon por nak menta ka kam ka jam jongi ngindon por nak menta kita ki kam skobha ha ka jingim jongi Henry kumbaka jia haka toka eksperimen ke baar ladangi lubu lupa da kita ki mau ki berit kita ki bahayeng hasem jongi hoi ngin sa don por nak menta ka kam ka jam jongi ngin sa don por nak menta ki kam skobha Henry ya ublei la kendri ashirun ngin don por shu nak menta jong ublei ha ka jingim jongi haka eksperimen ke balai ladangi bu shwa da usiap haka jingim jongi ladangi bu lupa da ki kam ki jam haka jingim jongi lada ngi prioritize ladangi kor ya ki kam ki jam haka jingim jongi ya ki bahayeng hasem mad ya ublei ngin saklet hoot ki kam skobha ngin sayo Henry ya ublei bat nak banta jong ki bahayeng hasem jongi ngin ton porshu Henry kat kum kata ka eksperimen ke basau larangi bu lupa da kita ka jing skobha jong ka perthai haka jingim jongi ngin om don porshu nak banta jong ki ru haka jingim jongi menta tongin pai kendiat shaka jingim jongi marsin ki na ka jing thia jongi ngi pej ya ka phone jongi ngi pej ya ka mobile jongi daga jing thmu ban pej ya ka baji lengi penlip ya ka alam marsen sim ya kata ka phone ngi i bagi don kita ke notification lengi ki message hapo jong ka WhatsApp hapo jong ka Facebook bar kum ta ter ngi pej ya kita ke message daga jing thmu ba tip ki perlok ki sen ayu nga menit haswa bangan thia leni ha ka por bangan thia bad hadin bangi pej ya kita ke message ngi pej ya kita ke email ngin yo ipat yaki icon badan tok hang tu hapo status jong ke WhatsApp jongi hadin nanta ngipet yaki status ki baki perlo jongi ki post ngipet yaki jing thok ba ki perlo jongi ki post ngipet yaki khpor bar kumno kata kapor ka jimut jongi ta jimut jongi ba ngin pet sa ka Facebook leni sakewe pat ki khpor bad hadin nanta pat ngistang man scroll ya ka phone ngipet ya ka we ki video ka ba ar post kan ngipet sakawai pat ke video ka ba ar post kan ngipet sedakawai pat ke video ka ba shi post kan berkumta ngi scroll ya kita ki reels hapo jong ka phone jongi kala bante hapo jong ka Facebook hapo jong ka Instagram lani hapo jong ka YouTube ru kumjo berkumta ngi scroll nang yang here ha kata ka screen jong ka phone jongi ngi pun Q ya kita ki content sajrong kham sajrong bat ngi here kham siapo bat kham siapo bat ka jingim jongi ru kalong kumta ngi here kham siapo bat kham siapo ha ka jingim jongi bat ladangil bu lupa da kita ki ki ba kenja perthai ha ka jingim jongi teng ni kendit thia san baje tangba nyau baje ru ni dan don ha ka jing thia hadin tang yo i ka phone jongi nyau baje ari kendit thret marsen khi na jing thia jongi ni pet ya por nyau shiteng haban shoot niat ni haban shedsha ni haban le ki we pat ki kam bat hadin nang tapat ngim don por shu nakmta jongki ki eru haka jingim jongi hato kane ka jujia ne kam jujia haka jingim jongbe
ladah kani ka jujia haka jing em jong pi sangat nak mentah bu lupa dah kita ki mau ki bahe haka jing em jong pi benmit haswa bapin thia bu shwa ya ka mobile jengai napi filaban bu ya ka syaka wepat ka kamera lani filaban off ya mobile data jong ka phone jong pi khnang ba phinam yo sngo ya ki notification phinam yo sngo ya ki message ba ki perlok jong pi ki post lani ki pha ya pi mentah kamit haswa bapin thia bu ya ka slipar jong pi hakrum jong ka jing thia jong pi empat lasai mestep haba pikhi na jing thia jong pi pishim ya kata ka slipar ka batan hapo jong kata ka khrum jing thia jong pi dem kho siu but token mau ya uble kata por to aingo ya uble nak bata jong ka sngi ka bolo ai ha ka jing em jing to aingo ya uble nak bata ka jing yo thia ka ba phio thia baro shimit but kumne ngan ongi pi ba lara fi bo lupa da uble ha ka jing em ka jong pi baro chisngi pindon por lut nak bata jong ki e ru ki kam haka jim jongpi mentah marsen poi haka taka jakatre lane haka jaka bela jongpi pi kendo ya ki perlok jongpi marsen kendo ya ki perlok jongpi la refistang bani tho khana da ki ki ba biria da ki ba kenca perthe ya uble flaken ria shiro dan porshu naga benta ban keli ya ka jingko jingkhia kumno ki khon ki ti jangki kilong henry ngidan por tang naga benta ka kampiria bonsen ngi yo I ya ki perlok jongi menta ki ongba kim don por nak menta joble lada ngakeli fi katno kenta chisngi pimenlut kaya ka por pi hapo jong ka social media pi don por nak menta ban pe ya kita ki khobor lamler hak na perthe pi don por ban pe ya kita ki thma ki banjia keleng sao dong jong ka perthe but pi don por nak menta ban pe lorni ya ka jeng em jong ki we kumno ki tu ki aktor kumno ki tu ki actress ki im ke ki bam ke ki di ni pe ya ki film kam kai but hatang ni klet ya ka jeng em ka jongi ni klet ban penjan ya kata ka jeng em jongi sha uple la klet upa ya uta umau ubahe haka jim jongi mentah lada fikili nga kumdo fidan por haka jim jong pi pitrei ke kam sorkar pisa tang marwe bar ukhon dan por nagamta ban shna ya ki video hapo jong ke YouTube pidan por nagamta ban tho ya ka kot nga ong yipi baka daw ka ba pela yang mangan long kumne kumangan long namar ngala bu lupa da ublei haka jim ke jonga lada ngaju khithia hendro baje san baje nga khithia lupa bad nadu taka por san baje hadro ndru baje kade ka por ka banga ai nak mentah jong ublei kumbaga jia haswa ba pin letre plebla pishut ya ka waj pishut ya kita kitiar ba phi penon kam haka jaka tre jong pi kum taro ngan ong pi ba phi dei ban shut ya ka jimut ka jimper khat jong pi fide ban shut ya ka men sem jong pi ban penjan kham jan bat kham hajan ya ka jim jong pi sha ublei markumta lada fi bo lupa da ublei haka jeng em jong pi pindon por lut nagamta jongki a hasla jongane pertai to keli yalade ya kane ke jengli hato ngala bu lupa da uta umau upa he haka jeng em jonga ne ngala bu lupa da ketaki ke jeng sngobha jongane ke pertai haka jeng em ka jonga ngin second do pi haka pat ki video ta hado ko por tunang penjan pat tunang penjan ya ka jeng em jong pi shaublei